Kublai phi baro. Man kapor bagi pe ka yit. Don bon ba nangi kibam shimla sngo hun tharai. Pan yu I ya bon ki jingduna hagadur khmat jongi ne dikot met jongi. Hagi ngap persen babon ki khmat tharai masempit palat ne ka khmut ka nep ne sendam palat. Kamet ka basngai palat ne ka snido ka yong palat ne bangalengkot ne jorong palat. Don kum kini ki sngo hangi pa pelong yangi basngo bangi don tang ki jingduna sudah hangi. Par om don hangno ru ka jingjanai. Kanong yele ban bore ya kini jingduna bayo ki we ka kheben ne kini sino nama kata I perlu pesep hagaban berhabreu ne per internet yalade ban rem ban bet juice ban perlu haki fashion ban le kum ni ban le kum tai kana ban pendu ni penduna no ya kita gisno ki bangidon ki social media mentaru ki priang ni kene jingmut jongka jinglong janai ne perfectionism kum kanuksa baro nangi ngi sutenat ban shon selfie namar ki dur haga selfie ki dek bala filter da kamera ba pen bhabreu shibun ya ka dur jongi baro ki persen ki nyangmong ki khamar ki sempit ka khamut ba sendam bar ki jiduna baro ki jalud haga dur ka ba ngishon ba ka ndong isngahun shisha ru ban pos ya kum kita ki dur ngalor ka ni baro nyele ban tre janai ki kam jongi hendre ki tipat padon bon ki jing bakala hangno re hangno ki persang balong ki breu ki babha hak ten ki thele par ki dei jongi bari para breu hendre kata ki nangile balong ki babha kata ngisngo bangi nang long perban ki basniu wala ki imen sem jongi ru kata ginang kwa balong ki bahok kata ginang sotho ba katno ngilong bapop arsha ki jing duna jongi kong jing sarong ki jing duki ki jing bishdi ki jing kwan ki jing jai pre ki jing karni ki jing skopo ki jing bomla ban map pat bon ba jing long jongi ki ba pelong yangi masngo bangi long ki break ba duna shisha te ka jing geli ka ban perpuson yangi kalong hato la semo pelong ki ba janai don se ka e ka ba janai ka ne ka perthai ada ka jubab jong phi kalong em te balai pat ha gospel jong Matthew skol nang wasan dekat pasal popra ujisu ong phi dei belong ki ba janai ba upa beneng jong phi ulong ba janai hato ngila sa belong ki bajanay kum blay namar ba tang belong shwa kum ki breu ban im para breu gimpalla yang jubab yung kini jingkeli ngila masung tho lada ngi sko tho shwa yakini ki artli ki jingkeli uway blay marka ki jingjana jong u nalor ki jingbatay ki babon pang ublay kaway nak jingbatay ka bangana sngo hun hado kata-kata kadai kani mau blay uday ka jing kai par ka jingjana jong u ka jingjana jong u blay ka dai hi ka jing te namar kata tang ka jing kala pelong yangi ka bajanai mar bo blay hi udai ka jing rai puli benya na gospel jong Matthew skal nang ba san ka ba sapulai hado sapupra uji su kran shwas pang ka jing kham tam ka jing kinong shun kata gamut ka jing agape ka ba klem tho klem long kwan ka ba yai map ka jing ka ba crowd tam na pinagijing baro pagijing ka ba ublay yangi bara ba khaddo jong kalnong wong pidei belong ki bajanai ka ba upa beneng jong pi ulong bajanai ya kan digajing lapan ishwa yangi da ublay hi upaulus bako yak city jong u shikiroman wong namar buat habang idang long kinong shun lapan yesuk yangi berublay dagijing yap ukon jong u te neng kong shwa ublay hi yangi kinong shon jungu namar ba ide kinong pop yangi namar kajing jungu kadai kajing jana jungu hi baru yangi lang ilong kumno ru te kai kajing dai hapdeng kajing jana jungi ba kajing kajing dai kalong ba klem kajing ngimla belong ki bajanai haji jungi ni haban ya lang ba ban mat ya bon jai kajing ada kini kajing ki ya ka hop ngila berkot cakap ke bakrau Henry ada kiyat hakapop kalong ke bajan jarengi ke belong yangi bangilong ke basarong ke bakwan ke babishni ke pihun ke bahangame ke babitar berbon jat ke jinglong basniu kide ke jinglong ke belong yangi bangisngo bangimla belong ke bajanai kidon bon jat ke jing hak tin Greek bakampau na kini kadai erotic love ne ke jing bakan jamet Philautia ne kajing yalade storge kajing ki kubi ki khun philia kajing shipara ne shiparalo mania
kajing e ke balong possessive ba kini kajing e halade kilang babha handai gidan ru kajing duna haki la da pendon kam bakla kajing e bakan jamet ne sexual love jong shi kurim kala ru ban yalam ki shajing ko abrai ka do shajing klim lok bagajing bol lok kajing e yalade kala belong yang i ban e tang yalade ome ki wipat belong ki bakwan ban ki basarong kajing e than ki kemi ki pa yala ki khon ru kan persniu ni periok mon than ki bagi khon ki jot e kajing e paralog ru kan pelong ki ban bisni ban kwan ban duki bagajing e menia ka te kan jeri ya u ne kasamla panom long ki balot loy baro kini kajing e ki shom tan ra ka jing snow ne feelings jongi ki kelana ka por ba kimla ban weng e jing snow negative jongi nama kata baro nangi ngi e ila ki paralog baru ngi bisni ki kwan ngi pendon kam ki baro nangi ngi e jela de baru ibasni la de ka di biri di cigarette di kiat di duma di drugs ni ba mi kijing ba mi pasni ka med baro nangi ngi e jela ki khon ki tila jong baru ngi aimon mani pasni ki tak nuksa basni jong hi shosho ladangi yo ai kini kijing e hai kerdan jong kijing im jongi nado bagi nang rit hado menta ngisgo biang ngisgo dab handai lada giyo dunai ki ngilong ki break badap dak ngisgo negative ki babon ba harukom kom ganuksa ki khon bam yo jing e na ki me ki pa kin long ki khon ki baduki ki basngo po elade ki ba isi elade kum ta terter ki khon ba yo mon kin la long ki khon ki basarong ki ba kwan ki ba jai pede na kum kini ki long yeng long sem ya jing sngo baduna ni negative feelings la pelong ha jing long ju ki khon par ki ba yo jing e ba biang ki long ki khon ki ba don burom don akor ki ba ke hi kerdan ki ba tip ya ke ki ba kile ki ba tip breu tip lei ki long ki khon ru ki ba bha ha bon rukom ba ka bokong san e ka long ba ya ki jing sngo ju ki la pelong ba ki sngo ya ki jing bha suda ne ki ba long positive om tang ha ka yeng ka sem bang yo ne ngim yo e kini jing it henry ru ba ki paralog ba ki ba tre lang ba ka im lang sa lang baru holiday marway te habakum ta hato don mo kalat yangi ban panjanai rade wat habangi long ki break don yakini jing duna baro hawon kadon magata kade kajing it om shu da kajing snow jungi henry da ka mon jungi kane kade kajing it agape kajing it da ka mon pada karai bada kajing jet ban it wal ada kajing snow jungi ki snow da kumwei kajing it ka yap hade ban ka im nak ban ta ki wei lem kumta kum no pin it ya kinong shon jung pi ka be snow bitar ka be kwa ban tim ban penjol da phim it ya ki da ka mon da karai bada kajing jet ban it kalong bom la long setia da pi it ya kinong shon jung pi da kajing snow jung pi kane kajing it agape kane ban don dekat ban kui par kajing it ki ba ngaran yo haneng ki kami ki par kan ba kajing it ba kan jamet jong ki kin ha ban don ru kajing it agape ka ba yai map ka ba klem tho ba ka ba yai sha khnang ba kajing yeng kasem kan next kem ki si paralog ru lem ba kajing it paralog jong ki ba ya hui hui hai hai kajing nong paralog ki dei ru ban don ni ka mon ban it da kajing yai map mar kaliang ban nom misni ban nom kwan kadai kajing it agape ka pelong ru yangi ban it yalade wala ki wei ki ken yangi bangi long ki bas new breu ki balengkot ne sendam ki badeko ne bakum ni kum tai namar kata ngim im man perhun yaki baro nangi yisngo teng teng bangi it arsap kwan man toy bisni pihun bateng teng pat ngi it sisa ki klem da thau bat dak jing map baleng long kum ni kadai namar ba kajing it agape jongi kadang telot te kadai kajing le nama kata penjubo dika khnang bengin kot chak jing janai jong kajing it ko jesu hi hukum yangi pi dai ban long ki bajanai ko pa bri jo pi ulong bajanai ladangi klan kajing it agape hato kini kajing na bro kinja kinam ja henry bin klet hi yaki Lada pidon por tang ban it mar kaliang pidon don por show ban isi ban sarong ban kwan ban bitar bagi jing long basni ju pi baro kin sha tap klub no ha ga jing it but ha ga khadu e kin chu jar jar ha ga jing it petrus ba kho yuang kham tam e ai bagi jing it mar kaliang ka don barbor ma ga jing it ka tap klub ya belen ki bom
hajing sisa baro nangi ngilong kepajanai namar ba ublay ula tao yangi haga dur jung uhi ula tao yangi hajing jana jung uhi namar jing jana jung uhi kadai kejing e te tu ai bagi jing long sisa jungi kan wan pau hajing e namar kejing e penjana yangi Enjero Yesus Kristus junam amin.